kublai phi baro ka kateng chunga de urmila kharmalki te hangni ngadan ka ching pentep she phi baro ba ka Meghalaya State Skill Development Society kan pelong ya ka recruitment drive kha ka ching dan kat lang I MLA iba ban ti dor ling do ka chika ban pelong ka de hapo Laitkyrhong indoor committee hall tika tarik kadai haka khanya tarik agos alter pendriu ka pon pelong ikani ka program kadai haka por ka management step lapan kre ru ya ka skill training but job placement ban ailat iki samla bakin yo ya ka kamai ka chi ba pher hapo ri lane shabari national but international dan ruki kam ba pher kan top ya ka nursing but kiwe kat kom ka jing nang ting start jungki but ka qualification lakan padru iki samla ki bakwa ban shimbanta bakin ralang ya ki documents lane ki education certificate khnang bakin suk ban yo chingtep bat ke chingya tai la kha ka ne ka recruitment drive ditangkat ne bat sai shisin ne wer kar pang biang iki samla bakin wan ban shimbanta bat bakin yo chingtep pa kham bania kya ka ne ka lat ka ba ko do choki ditangkat ne kuleshipon